Hakanegi Eucharist Bakui, Tongin Duai, Nagabinda, Timothy, Marwain, Ba Yale Yaga Exam MCS, Ba Indup Your Pass. Duai, Nagabinda, Mary George, Nagabinda Gajinja Tide, Bam Jukut Men CM Jungi. Iduairu Nagabinda Kajinja Tide Men CM Jung Starvel Savian. Sebenarnya lai spa lai musa, lai spa lai musa. Kopera tongin songu yau jisu nagabinda kaniga step tongin amandra hawu yagi jing tumu baper ga jangi bau jisu shimti pura yangi unang yalam linti yangi tongin ang duairu nagabinda ka inner healing retreat bat ga jingi khai halur ga jing duai nadu katkandai tarik kapangistang babaro ke bai kerteng kinio ga jingai ga jingarku bat kumjuru ke baron jing tumu banwan bakinang yo ga jingarku lemba kaniga retreat. Ha kerteng upa baru kon baru men swim bakuit. Amen. Kajinga e jango try jangi Jesus Christ. Bad kajing e jango blay. Lem bad kajinga sulak jango men swim bakuit. Kindon rengka bat pi barong. Rengka bat piru. Tongin sangesh pa shipor ban sosi halor ki pop kuslai halor ki pop. Ngide benisi ya ka pop man ka kerlip mat. Namar ngide bandon ka jingit ka palat ya jisu ban yakie ke baro jangane ka parthe ba pinsobha yangi kabba nang stam banisi ya ka pop ka jingit du jisu kan roi ha po jangi tagin kintai man lagi jing talot jangi man lagi jing duna jangi man lagi jimlein basini jangi bangin dup ya ka jimlein ben id shirahem ya jisu. Jisu be id map igi pop jangi ya rap yang hiya ka jing talat jangi but side kud yang ida ka snam bakar dor ka jame nga plam how play badon bor baro bade happy tournament ko para bangalale pop shibun e da ki jim per khat da ki king da ki kam da ki jing le klet da ka jing le palat janga da ka jing le palat janga da ka jingle palan bakra behchunga namar kata na karpadia kamaria bakoi kabayasa kathei soti yaki angen batri khoi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda chunga hautrai ublei chungi ublei badon bor baro nisne yangi barendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Praise
ngin nia duwai ngi duwai lemba ka jing ya silem jengu Bonaventure Bakuid u Bishop Badunongi Kai Balang ba undup ia side nagabinda ki kam jengi baro kayinga sem jengi ke balang baro kawai to ai ngi kerpat ko blay badon bor baro ba mangi ki barake ya ka jingka shakaburam ya u Bishop Bonaventure Bakuid ngin yo jingmen toy na ki jingi kai ba pawnam jengu ban ngin pertu board barabor ya ka jing rem ka jingir jengu da utrai jengi Jesus Christ ukun jame uba imbat sen shareng khat bat me ha ka jingelang kawai jengamen sim Bakuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulih naga kitab Isaya tu ngap ya ka ketin utrai pi ginong sensyar ka Sodom tu syashkor ya kajing ikai ublay jongi pi ginong Gomora kan lay yang akat ne kajing bun kijing kenya jong pi uong utrai ngalangia shon ya kijing kenya thang da ki balang bat ya ka klen jong ki merat balak pensengat ngam sngauhun hakas nam jong ki masih kertong ne jong ki kun lang brod ne jong ki lang shenrang haba piwan ban pau hakmat jonga manu bapa napi ya ka ne ka jingker thom ya ki phalau jonga wat wan ra shu ya ki jing terwa bom lar kam katedam dhup kalong ka jing sngajli ya hanga unai thamai bat ka sabat bat ka jingkhot ya ki jingyalang ba ngamla shashu ya ka jingboman bat ya ka jingyalang bakrau ya ki nai thamai jongpi ya ki sngi le niam kerpang jongpi kamansim jonga ka isi khat kilalong hanga ka jingkit ka bakia ngala thaj banket ya ki haba pi kner ya la ki kti ngan bure ya la ki khmat na phi watla da phi penlong shibun ki jingduai ngam tre ban sngap ki kti jong phi ki terbe da kasnam ki sat ya la de ki pen khu ya la de wengno ya ka jing sneu ki kam jong phi na ka khmat jonga kenno ban le bomman tu ikai ban le bha tu wat ya ka hok tu weng ya ka jing sha ban ben tu ya da ya ukhun suat tu ya sat na ka banta ka riu kan thai ka khtin jong utrai Yisango yang lele. Sam sanpo ngabala news pa life country. News pa life country. Indrawai antifon pa ar. Kita kat new to kat way. Kat riu kat new. Aku way to kat. Jong me
เป็นชายจึงเป็นมุตรายอยากกิบาเบตโดนูอยากกินเมลาเลเตงัดสับจานเมตารายบางาลงเตกุมมาเมเทเมนตางาลาวันเกณฑ์ฮิตยาเมงานวันบัวจึงเป็นเริ่มหากมาจงเมงานเป็นชายจึงเป็นมุตราอยากกิบาเบตโดนูตาสุมาปีบาเคลดบาโดนูเบลโยเป็นชาเป็นชีพทำเคลมจริงเปล่าก็อยากงูบาดเป็นดนบุรัมยังไงก็ดีหูเบลหูเป็นเอ็มอยากกิบาพาการเป็นชายจึงเป็นมุตรายอยากกิบาเบตโดนู Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Suk ki basha ban be na ka banta ka hok na ba khima baneng ka long ka joki. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrayundon reng khad bat pim. Rengka bat piru Kajimpule na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. Guram hame kutrai. Ujesu ula ong haki apostol jengu. Wartarai bangala wan ben yal wan lam ka jingsuk haka pertei. Ngam shimla wan ben wan lam ya ka jingsuk Henry ya ka white lam. Ngala wan ben pinyashut ya ukun shinrang persha yala upa. Bad ya ka kun kendai persha yala ka kemi. Bad ya ka persha persa kurim persha yala ka kiau kurim. Bad ki nongshun jong briu kilong kito kiba na ka yin kasem jonguhi. Uta uba kam iit yala upa ne ka kemi banyanga umlong uba bidor yanga. Baduta uba kam iit yala ukun ne ka kun banyanga umlong uba bidor yanga. Baduta ubamba yala ka dimpana badubam bud yanga umlong uba bidor yanga. Jaruba tingkai yala ka jingim undu yaka. Jaruba pa yala ka jingim nagabinda jonga un tingkai yaka. Uta uba pediang yapi upediang yanga. Baduta uba pediang yanga upediang ya uta ubala pa yanga. Uta uba pediang ya unong ya tulepa namarba ulong unong ya tulepa unyo kabainong jong unong ya tulepa. Baduta uba pediang ya urihok namarba ulong urihok unyo kabainong jong urihok. Badjaro ba ay wat tang shikuri ka kriyat ha uway na kinikibarit namarba ulong usenran shisha nga ong hapi unomdu yala kabainong. Yan daw Jesu ladap sneng yaki kadar ngot kisinran jongu ula late no nagataga jaka ban hikai bad ban yalap haki snong jonki. Ka gospel jong utrai Kajing roya meko Chris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ka gospel mintakasngi u Jesu kren shapang ke jingyate batimai badu bale kabangi ive pa ive ngide ban stang haka jingim jangi.
Ujisu ukot uweriangi ban im yaka jingim rengkat badu da kaba ino yaka jing kusalai jingim. But dena marka takada ujisu ong ngam shimla wanra jingsu henrenga wan ka white lam. Nga wan lam ka white lam. Kibriyu hakane ka parte ki ir jingsuk. Baro mangi ngi ir jingsuk. Ngi don kam jingsuk. Henre ka jimba khala jongi kalong ngi perkat ya kaba ngi imminda kalong ka jingsuk. Ya kaba ngi le kalong ka dakashin jong ka jingsuk. Lese kibriyu hake jingim jongi ki perkat ki pinyait ki pinbet ki pinrundi ka jingim jongi ka yinga sem jongi ki kam ki jam jongi bad lada omdon kano ka jingtut ka ba palat hakata ki yinga sem ne op lada omdon kano ka jimpang jingshitam lada omdon kano ka jingkardo lada kilaban im kalam kano ka jingvet ki perkat kata ka de ka jingsuk ka jingsuk perte kalong habang nilaban im jing ha ka jingkomen ha kabasno biang yalade henry jisu pat ula khikai mar kompong shapanga jingsuk jisuang ngam shimla wanlam ka jingsuk kumba pi perkat lese pi pediang yanga jisu dang ongi kibriu pi pediang yanga pi kongo yanga pi ed yanga namar ban pen biang yakane ka binda ka bangidon ka jingtip lupa kaya ka bangidon jingtip lupa ka phaka perte ngideben im kumne ter na ka perte ngideben yo kumkine ke baro haki inga sem jongi ngideben don ka jingsuk lada omdon jingya kajia hapadeng himmen ke para lada omdon jingya per jingmod hapadeng himmen ke para lada omdon kano ka jimlin basiniu haki inga sem jongi ngi perkat kata ki inga sem kadon jingsuk habang iyo i upa lese udigiat ka kami ka le ki kam siniu but ki kun ki le ki kam auria tengis tang banong minda ngim don jingsuk shu henry jisu pat uwanra dakawai pat ka jingsuk namar palat ya ka jingsuk tu kabang idon halor ka jingsuk halor ka jingamen nagata ka daw jisu wang nga wanlam ka jingsuk henry ngam wanra ya ka jingsuk henry nga wanlam ka white lam jisu krancha panga white lam jong ka jingsuk jisu wang nga mod ban pen kuit yapi na baro kiye khabapi pinshong nongarim balong ka jingsuk nga mod ban pen kuit yapi na do try kramba pindup stang ban yo ishai kadar ya ka jinkar dor jong ka jingsuk kaba palat ya kaba pisno haba ki brio ki kardo ki ang ngim don jingsuk shu ngim don jingamen shu tam don ngim don bam ngim don de andra jisuang kata kam de jingsuk nagata kada ladangi pusan haba jesu le leitrung sha ke temple ha jerusalem ule yo I bon ki brio ki adi ki abam ki akai bat ki ong kata kalang jingsuk kila ong hake temple ni leya kine baro kini kilom binda jonga jimmane ubale badu jesu padu ong kumno kine baro kilong ka binda jonga jingjon kabamod ya kabau jesu wanra kalong ya per na kabang ngi perkat bad habang istang ban sautu kane ka jingsuk ngin stang banong ladang amdon kaneru kamlele ladang amdon paralogru kamlele ladang amdon kasparu kamlele ladang amdon jingkoy jingkiaru kamlele ladak ibru kim id yangiru kamlele namar ngadon ga jingsuk namar ngalap ya ujisu te ujisu open kuit barabor yangi nakie ke baro kabalong ka kinja jingsuk janga parte ka kinja jingsuk kannum yalam yangi shaka jingsuk bane ka kinja jinggamen kabangi perkat kadon kam shisha jisuang kata kamde ka jinggamen
Nakata kada uji suang haba pistang ban ngukoi nakine ki jingtan jangane ka jingsuk pensastang ban yo I ya ka jingit ka bapura hakata ka jingsuk hakata ka jingit leze pi haban bushiliang ikikimiki pa pi haban bushiliang ikikon gekte jampi pi haban bushiliang iki paralog jampi namar kita kila balong ka jingkang la dia pi banya jan badu jisu banya jan badu play na kata kata uji suang len ya la de len ya kata ka jingkwa jampi len ya la de na kata ka jing soto jampi krampa pinsa shem pinsa lap ya ka jing sup bashisha kabawan na uble na uji su ha ka jingim uji suang jing ladangi ko banya ma jing su pide banyai lempa kane ka jimpen kantang lempa kane ka jimpen koit lempa kane ka jingnya pen kalat na kane ka jing tan jongi na kane ka jingir jongi na kane ka jingkwan jongi chapang ki ke baro jongane ka partai ka white lam kalong ka jingnya pen kalat yangi na ka pop na ka jingid na ka jingauria na ka jingkwabrai na baro jait ki jing sunyo but habang istamban im ya kane ka jinglong ya kane ka jing sut hangda uji suong pin stamban kein kordor ki way namar na kata ka jing sut na kata ka jingid ka bauji su pendap shoin yangi ngin stamban kein kordor ya ki way ngin stamban kein kordor ke bikipa ngin stamban kein kordor ya ki bayid batoin jangi ngin stamban kein kordor ya ki himmen ki para jangi ngin stamban kein kordoro ya ki kam jangi henre kalam das ngotu ya kane kalam da im ya kane ka jingi du jisu ngimla ban burom naga daga daw bunsin kami jingya kajia pen ban haki ingase naga benta ki kambarit bariang ya kajia naga benda ki jingtolo jangge ve ngi dom ngi betar ngi ino yaki ngi penbana banganum don jinga de shu batpi namar bale habangi ong ngam kwa banya de shu batpi ngam ishu yapi ngam burom shu yapi kawan nakata ka donut bam don satya ya ka jingsuk jongu kris jingsuk janga baneng jingir jongu Henry ladangi don jingit pa jingsuk kabawan na ujisu nginum ongshu ya kibayid ba toin jangi nado mindakasngi ngam don jingya de yeshu batpi pilaban mino na yi mindangi page taudong jangi kibriyu kimju imshu ya ka jingsuk kabau jisu wanra kibriyu kimju imshu hakata ka white lam kabau jisu terwahangi henrengi don da kawai pat ka white lam kabangi perlong ban tau ia ka jingim kaba perlong yangi ban pin kala di kibriu na ka jingim jongi ban ngi pin don kam ia ka white lam jonga perte kabalong ka jimma kabalong ka jing senio kabadang pin jot ka jing suk jong uple hapo jongi ban ngi isi ya kibriu ngi bishni ya kibriu ngi betare kibriu ngi kaban penyap kibriu namar ka jing suk jing kaman jangga perte kahikai yangi ban pinduno ya ka jingim jongeve ban pinjot no ka jing suk jongeve ban pin klat no yaki na kabane na kata ka daw ko himen ko para ladangi don ka jingi do jisu ladangi shanya ha jisu ladangi soto ya ka bau jisu hikai yangi ngin stang ban im da ka jingim ka batimai ka baya perna ka perte lesengin salong ki baya per na ki bruyu saudong jongiru ki bruyu kin stang ban yo I ya ka jinglong ka baya per na ki wei but kin lingo yangi uneu bruyu kane ka bruyu kalang ya per bale ngim sautu but kin sastang ban sautu hoid na marba ki kila lap kila shem ya ka jingid bashisha na ubalay ha ka jingim jonki ni duwai na binda kane ka jingaye ha kane ki yukrish bakoin jisub id karko kardo yangi pensle yangi daga jing suk bane yalam lindi yangi daga white lam jangka bane kramba ngindup la sha yame ba men pen kuit pen gantang ba pen penyaper ban pen klad yangi naki ke baro kabatan yangi sha ka pop bangin ya burom mar keliang bangin id ya kewe
da ka ba yamat ya ka jimpen sle jung ka bani en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. thang en plai ka jingit ka jungi ngangit au ka mai pa pa por pa ro nong ta ka bani ka ka but how Jesus Christ kun ma way jungu utrai jungi ya bala pun nam sim ba kui ya bala kana ka Maria teisuti ya bala shalabin po Pontius Pilatus la sanapna yahu la ya bala tapiyahu la ya shakibaya agasni ka balai la mi padna kibaya ulaki ushabening usham shamon ublay upa padan por baro nanggaron wan pa shari kibayim pat kibaya ngangit haumen sim bakui aga balang Catholic bakui aga jingya silo kirikui aga jimma pikipo aga jimmi pakato aga jingim bam jikut amen. Laispa nyo punri. Laispa nyo punri. Simen ba simen sim O Jesu Jesu trai Irame kokpa Rajina yukukawa Ilong kau Chris Devan terlihat gojing tenju Banlong uku baba Simen bat simen sim O Jesu Kristu trai Mirame kokpa Lajin ayuku kawan Sowan ngilong ukris Hakem mapkluta kajing sitom Banlong kawan baba Simen bat simen sim O Jesu Kristu trai Irame kokpa Lajin ayuku kawan To ya duai ko himen ko para baga jingkhinia janga ba jampi kallong ba pdiang hun hau blai upa abadan por barra Tu trai updeng jingknya lekti jompi Nak benta ka cingaro ka bura magerteng ka jungu Ka cimunto yengi berkebalang bakku jungu baro ka wei to peit ye ke jingtharwa janga balang ka ba duai ko trai but ai ba en pdiang yaki na ka benda ka jimpen roy ya ka jimpen kuit jagi banget da ukre so trai jangim Amen utrai undon reng khat bat pim Ringka bat piru to ken tiu ya la ki donut Ikin tiu pisau trai tongin aingu ya utrai ublai jangim Kasong hok bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad ko pa ba koit ko ble badon bor bat bam jikut lembau trai jangi Jesus Christ namar kumba hagas ngi buram jang ri koi jame ubana banjar ba koit me ai jinkamen hakabalang jame kumdaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakoi jangu me hikaya ka daga kintin ka jingelap jangu but me ai hakaya ka jingada jame kum ka jubab iya ke jing tuwai jangu banamar kata rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikoi ngirwai ya ka jingrawai janga jingero yame barni pen pana klem sange Hosanna, Hosanna,
nang pediang ya ka white lam jungu jisu halo jungi vei pai vei umen siam ba kuit ulang shisha kata ka white lam pa pen kuit pen kantang iangi na kie basniu kumbau jisu la pen kuit ya ka temple na kie basniu tongin aiti ya ki jing mong jungi ki jing pang jungi ki jing sosi jungi ki jing mlen basniu jungi hau jisu knamba ngindup lap ya ka jingit bashisha haga jingim ka jungi dashisha melongo ba koit kotrai katamei jong ka jing koit barom namar khatangi karpadiame to pen koit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umje halo janki bakin kerlalang yangi kamet bagas nam jangotrai jangi o Jesu Christ haka por baladino yevu badala ka mons nubha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yevu badula ai halage senran u om to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpi Hagaju ke rekomenda le abam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u om to shimbat dina ka ne pi barra nemar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi par naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris, tapen koi diangi, tapen koi yaki mensiam hadim pen koi, pen koi pen kia yaki bapangi bashita, yada yangi na obamen. Kajim maya jong kajinge. Tasin mangi bam yune upu Nani de ragane kakuri Ngipen naga jingyap chung me kutrai Tatadu menwan Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingi ap bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngevrit ngi kar pad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bela penyat le kawe da umensi yam bakuit Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparthai batta penjana yaka haga jingit rengkat badu Francis upaba kui jangi wilbert marvenu bishop jangi but baro ke lingdo bat kirinium takan mau lemro yaki himmen ke para shinrang bat kinde kibala yotiya da kabakar menia ke jimmi pat badia baro ke bala klat no haga jingisne jamme top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme To isane yangi barongi karpadiame barengkhan bat kamari ate soti bakuit ka kami jango bale u jaso bakudo kurim janga ki apostol bakuit u bana benjer bakuit u Francis disease bakuit but baru ki rekuit ki bala pensubaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bendalem hage jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram me da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kalla hameyu blayu pa badan bor
ha ka jingelong kawe jengemen siem bakoi barro ka burambat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tarwa ye ka jing tumo changi bara sashasin ha jisu kumbau la hikayangi duwai na gabinda ka inner healing retreat bad ka jing duwai jingi kai kar pang halar baro ke bawan duwai na binda baro ke balai kar teng na binda ka ne retreat ai bakinang yo ya ka jingai ka jingkar ku halo jongi duwai ru na binda baro ke bapangi bashitam bakinya jingkoi jingkia daga bor ba perla jung jisu kopa jengim wa hamening kalong ba kui ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo ka ba hamening tuai yang iminda ka jimbam jengi ka bahalagasni batamap yangi kerengkang jengi kumbang irung imap ka beresniu yangi badabatianam yangi syaka jimpan shoy henrei terpelait yangi naga basiniu terpelait yangi karpat kotrai naga jing siniu barro haga jing spurn jame toai jing suk jing sign haga sngi jengi knamba daga jing arab ka jing isne jame ngilait baro bona ka pop bangin yo jing edana ka jing jinjar barro kadbangi dangap kemelin dia ka jing karmen bakui bat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ Mama ka jong me ka long ima ka jong me ka bor ka buram junam la junam kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henre ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame toai hakai ya ka jing suk bad ka jinge tale ka wai kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jing suk kotrai kandon barabo rengkhat bat pim Ringka bat dap ta ka jinge do Kristo in yai ngu markelia kun lang brot me bagi no ki pop ka perte to xiao sen ai yang kun lang brot me bagi no ki pop ka perte to xiao sen ai yang con lambro me bagi no ki pop ka perte to ai jing sok yang Hakami ukun lambro junga bale Hakami bakit na ka pop junga prate sakita ke bala kor shaka jinga wai junga ukun lambro
white lamba pen kui yangi. Pamelonga white lamba pen gandang yangi. Pamelonga white lamba pen kalad yangi. Naga jing suniu jongane ka birthday. Pindap shoy ni ka doon yung kamin siyam jangi naga jing sup kabasin shar ya kamin siyam jangi. Pangindup yeshir hem yabi. Pangindup lang shishang ki bakoy ki bakon. Lemba ka jing pen slay ka jami. Jesu tese halo jangi. Yaga jinga eminda. Halor ki bapang ki bashitam. Halor baro ki batalot more. Halor baro ki kon ki batrang yame lemba ka nigi yukirish bakoy. Don't go and him and para ke bayam halor ke jing klan jangi bayi batoin jangi. Don't give a punk give a shit don't give a tia hagi hospital repair. Don't give a ward ye ki kam ke jam. Don't give a toy ki exam jangi. Jesu don't go give a late ching lay. Don't give us no court land. Don't give a kid round. Jesu menang jubab ye ki bahor vakane ke limma. Limma ke jing court ke jing karpan jangi. Menang teze ye ke jing ay halo jangi Jesu. Yalam lindi yangi, karko yangi, pen gandang yangi, pen koi pen kya yangi hagri kerle mal, karko ya more ke jindu mo jangi, ya ke jingang no jangi, vai, hallelujah, Jesu ngi roy mengi mane yame, Jesu shinde pura ya ke jingim jangi, vai, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. La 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 la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Habang ilayabam yasip na kijingay jame ngi karpad kotray, ba da ka jim pinmenta ya ka jimaya uso jang ka jimpenim unang roy hangi da u Chris utray jangim. Utray undon ring kad batpim. Play badon bar baro in karkoyapi uppa baro kon baro mensi imbakoit. Amen. Ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utray da ka jingim ka jompi. Yesu ya ublay. Laispa khatra. Laispa khatra. Sim kuit, kumbar lang ba menengkok, jumta barabot, dalam laju nam amen. Enyero yotra Yesus Kristus, dalam laju nam amen.